Mi syakmat kit men kilong kemi bat kinong Kristian jong iba karena sok syang hamau kerwat ban pensngau hau ba udai ban yai teng hakikam syakri pajba wadlah ilarem no tang kendiat hakane ke election baladep hakmat is setting MLA kata iba renekton lendo tongkar ki pajba kila kentu biang yau pa in yang biang haka MDC banwan ne wat ya ke MP ru ladalong kabala bon kibreu kibala wan sekane ke jing yalang kila yang halaki jong ki cakasyong bat kila pen pawe laki jong ki jing sngau bat don ru kinong Kristian jong i kibala jauh umat halor kikam bat kinong rem ba ine iba ilayeng ka jing sekri bat ka jing yade jong u bat ki pajba wadla udai tangu MDC bat nakalong yeng kabadok kinong Kristian jong u menta kasngi kila pen pau bat kilaya ong ladapi pim yang syu haki kampaj ba ne MDC hakane kaseng kongres kata ngiru ngin prano nakane kaseng namar bang ibu ya kaseng hadin badia ke jinglong jong ubreu hakmat laong da kinong Kristian jong laju Kristian ni hadu kini gisngi madang Kristian hi ke parti kongres tengah kerpat ba kada ibarit idang kuak ban yang ban pejlem yangi tengaru mandang iai Kristian hi hadu ladangi remru kadi kamon kaba lese uble umjit ladangi jobru lese kadi kamon ke jong ble ba uai baru kerku ya kaneka konstituensi ke jongi tangini kentin kuble sibon ju lang la MDB mun hai chin dai be ndri ate mo yele ju bare rum ne di ong re ne ya ci pajba baru kat ung pin aye ya nga pite kata-kata di ong re ta bare la ta pita pi pan sai bu hajerong ne ma pajba lakinan kupa ya fi lakinan bule di 8 por buji sabit ya fi ndre pi pan sai bule gen pi aye bule ya nga bunco pendapkat ne paj la da are bule pi ore te ai cham cipe pelakan ne mana bulong iya ban teu da pan pi bule aya pi met jong sa jong klan pun ai kamai kaji bu pilak pendapkat bu any meeting bu iawan nung parti kongres te u kandidat u ba laya kontes ya ga election assembly u kram la ban jom dai tingi dan hang ni tangkawi ka thong shua bangin ya keren banyak beliau jingmot kai ba u ni u kandidat u la de brai mentawong ba la dan menu bakwa banyak shimi ga benta ti perlok bait kamut barok ngidan hang ni ngikmi lenti ngidan kejing angnut ban keren nginum yo e kalap ti tangkawi kasur ngan chuyeng hang ni kumbangin yami kema lang naki paralong kemi pidang mon ne em banjit yo bar karnes kum utau kandidat sebagai MDC hakar jar psau lada pimon rakti sejorong kajing rakti jong pi kalong kajing simrai mentagasngi bapin tray sitam hagi konstituensi jong pi banginum jet sudah kiwaipan lalau barat ukenta jeru kan ni pila rakti dai mapi ban penjob ngiram dan buram ngapang nuat bang apa jika dor jong pi ngam kela di gajing ya lenti man kasngi ngakwa ban syembang bat pi hari ngakular lalau barat karena yang syu ngaron syong no hajiang ngam tre syu nganomong kum ketukong na mairang pada lada bapak keli nga satre ngatem maksud nong bakani ketika gaba pensusi ya kejela kajungi ya keri kajungi ban ngasu nong ba ngabat pi ngidu ya kenika sansnam kempanuan ya kata kabor kabangide ban lek keren hang tepo sekretariat kabangide ban lek keren hang tepo assembly ngido ya kene kabor ya kene ka lat ka kabuksiar ka ba ngidon ya ka thong kum kinong Kristian jong sau o jong ki kendai hajar sos patam ngido ya kene ka lat banlet bapan snow halor kini kinong rim ke bang ngidon harengi snow bonong ban khot ban ware pi to ngin ya pen klat no to ngin ya bono iki jiso jong baro sabar kajing pang do not kajing yam jongki nong Kristian kilong kemi ki bang adang yat mentang kini singi ki snong kitau abang ya kendo amar su inga ki jau umat namar ba ka jing Kristian jong ki pajba jong ka kongres ki nong Kristian jongi ki Kristian na ki jing it
da ka jing temu bat da ki jing khmi lenti ki bomdei ka jing yo nong simat ki bomdei ka jing yo nong jongno lani ka jing sarong lani ka jing pen ibor kam dei kata ka jing kersan jong ki padba ki long kmi ki long pa ki samlai yangi ka kongres ba yang kandidat kalong bagi kwa bani i bakani ka jela jungi kan long ka jela ka basuk ka bakmen ka bakhot ka busba kan long ka jela ka ban yo ya kita kinong yalam bat kham tam ka sarkar ka ban sansar hok yo padba bat kham tam manong ba ka sarkar ka de bandon rengkat bat padba ka jat beriu bat kham tam ya ki balang kestan kinu ki an ki bawara ala podeli ki ka sarkar jela ki nong tho an jong ka jela ki de ban yang persya bat de ban kren ya ka sarkar India bakum kini ki an nginum la bat penyang kini ki benta ki ba nakaliang jong kinong kersan ku jungi ki pai donut haduk kini sini namar ki klam kmi lenti ki kmi lenti ya ka jing sansar ka khoi ka busba ban ai lai lui yangi kilet pai ban ngi ki kristan balai ki yang pai donut balai ki nang kim parla ban klet kini sini ki nong kit kam jong ki primary unit ki nong kit kam jong ki sub unit ki nong kit kam jong kilong kmi ki samla ki dang don kani ki jing pai donut ka jing sukhya bangiram no kani election hanrei na kwa banong tong ni klet no tong in prakhat chakmat tong in pe chakmat kai bangin nang la ban le kai bangin nang la ban ya prakhat kumno bangin yang hakanong rim ka bangi de ban pentulun balase ini prakhat pada kumno kilenti ini yo ya ka sarkar ini yo ya kataka jingjop kini ki kuipat ki election ladang gide ban ya kendo ya election MDC MP kumlungin perkhat ba kani ke jela ke jungi keri ke jungi kanang wana ke jing bah pada kaliang ke junga ka kerpa de piki nong tre ki nong kersan par khoi hoi wana pedeng ki jing jaw mat ki jing pai do nam bangi ngiram kani election rei perkhat pat ba kani ka jing ram ke jungi kalong ke jing jopat namar hangni pok ka konstituensi ke jungi ngamtip yakini ki lahjar tam jong ka NPP ki saujar tam jong ka TMC ki riojar jong ka SSPDP kia kersan da ka bisa ni kersan da jing it da ka jing kmilti ya ka babha hanrei ki ne ki khanda hajar sospa ki jongi ki dei ki nong kersan ki badon ya ka jing khle ki dei ki nong kersan ki bayo i jangai nak mata keriba ka jat beriu kadong ka tanya barak kuwe ten mar kata ngasim bakani ka de ka jing job khanda jar saus patam ni don ha kani ka grup ka bakhot ka bosba ka baron tang ke jing tmugi baba nasubon ka kalong ka jing job nak mata jungi boro khanda jar saus patam ngilong ka jing job bang subonong ba kani ka kunhun ka jungi ka badon menta kibriu boro khot kiero kitip lada ki kren katno kono kyong ka kongres ka sampisa ka kongres ka bun bisaru ki kren da ka jing thok ka jing skor bar ki kren da ka jing arsap hanre ki tip ba ka kongres ka khlami ban ai pisa ka khlami ban tep pisa sik ba bat ki pajba bubun balang ki bomne ki no kersan jong ka kongres ki yoro wat ki nong kersan jong barnek ki kren ya kata kyong lada ka kongres ka ai pisa lada ka kongres ka pelut sikrur ka kongres ka nang tam arhajar lajar yaw barnik don bok yong baka kongres ka klam don pisa ka klam te pisa ipad ba job barnik UDP kani ka baki kran nakaliang ka jungki barki keman nomor ba ngingim yo ban tet pisa bad hangne phi hakisnong itaw ka jingjel